Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hak artarik unailar arajar apsan. U acting im jongka nobo sopos imship. Ula sospan yo acting lingdo ka kurpaliar mau kerda like po like intai. Uba pai borlen paliar. Bat haka kat artarik unailar pan. Uba pai borlen ulalet ban ujor yakani Shaka Khasi Hills Autonomous District Council. Bat shipanai tek hadin kata haka artarik unailor arajar apsan. Ka District Council kala penmi ya ka hukum ban penne biang yo ba pai borlen paliar kum u acting lingdo. Habakran cikilat patai kubor u acting lingdo ula keno ba u acting sim ula le Don Bor Marway. Klem da pentip Shaka Executive Committee jong ka hima bat ula shim ya ka rai ban sospon na ka daw ka jing ujor jong ki katu ka ningot kibriyo. Ula ong ba u acting sim u klem pentip AA ba ula sospan bat haba punru tre ban shim ya ka pun. U acting lingdo ulaong ba kani ka jingle jong usim ka day ka jingnyo ben ya ka kur paliar bat kumta ka kur ka dawa badai ban wengno sendon ya na ka jinglong acting sim. Te kani ko por ngakwa ban ai kublai ya pi ki press ki media ki ba la wan hakane kasngi ba mentah te ka ba penlong yangi bangin mi syakmat ban keren halor ka jing shaweng jongi bat u acting sim jong ka hima nobo sopo u Ferdinand Simyong te nadu bo weng yangi kata kadai katarik artarik benai Agos arajar opsan te ka jingweng jungu yangi kamut ba naliang jungi ka kur ngimtip ai te haba ngisuyo jingtip ru lengba ka kawiat ka ba ufai sopo haikut bat namar kata ngisuyo ya kawiat tengi lengba ka kawiat ngilayo ban thot kilat kilenti ban apel ban komplain persya u te haba ngilayo ya kani ka kawiat tingilaya fun sya ki dikhot AC jongka hima la kane ka jing shaweng jongi hato ka AC jongka hima ka tipne usule tang marwei une uak ting sim herei haka jing wat benia ka jongi ngilap ngisem ba une uak ting sim ula shuweng Don Bor yangi tang mau marwei uklam ailat yangi bangin jubab uklam ailat yangi banyakran batngi hato nakano kadaw ba ngi bakla henrei tang badon kita kinong komplain ki bomdei ki jat paliaru updiang bat umenjur uweng bet yangi te hakane kapor ngakwa ban kren sai ba hadu mentah ngampat yo kano ka official letar na u acting sim jong ka himano bosopho bangala sya weng na ka kam kum u acting lengdo jong ka kur paliar makoda like po like kentai namar kata ngapen remjur ya ka jingle jong une u acting sim bula le Don Bor ya ka kur paliar jongi ula penwanra ka kenrum keram hapo ka kur jongi rei nakaliang ka jonga kumunong elam bat ki riurong ba jong ka kur bat ki dikhot AC jong ka kur ngi la te la kam yu paj ba bonom khi phalo namar ba ka jingweng jongu ka dei be ka jingweng Don Bor ka jingweng jongu kamut ka dei be ka jingyo ben ya ka kur jongi tang ba uyo ban bam jong ki katto kat ningut ki briu ki bawan komplain yangi namar kata ngapen remjur yu ne acting bat ngakir paru yu acting sim ba belai habangi fun ru pimpik hadu bangila fun bunsin ru hadu mentaru pimpat sim ya kakol ka ba ngi fun ngi kwa ya fi u acting sim ba fin sim tang ban pensisa ba fila ada weng yangi ba ngi kwa ya ka order ka ba pi pin ai ba ngi la sa weng kum uta unong sensar jong ka kur henrai hadu mentah pimai dia ka jingle jong fi ngim nom so tanat sekawiru hadin kata ngakwa ban pensai hangne ba hadin bangilayo ya ka kawiat ngi lawan direct siapo AC ban komplain persya ya une u acting sim te hadin bangila wan komplain ngi wan khat artarik ban komplain persya une wut ngi pendep ngi kam ngi wan appeal komplain persya une u acting sim jong ka himano bosopho Ferdinand Simyong hangne ha AC bat enda ngila komplain ngiyo pat menta ya kane ka stay order ba
une u acting sim ulaweng don bor yangi bat henrei mentang ilayo kane ka ste order bala pensange ya ka order ba ulaweng persakmu yangi te nomar kata ngakerpat hi ka banikong ya ka council badai ban le ya une u acting sim dei ban weng mardor na ka syuki acting jong u nomar ba u klem tip ban sensar u klem tip ban pej ya ka hima u klem tip ya ka ka ba ule hadu kini ki por bamta tenga snow ban ai khuble si bune ya ka district council ba kala simkhie ya kane ka kam bat kala pensange kala steno sisendon ya kane ka jingweng jungu yangi namar kata nga kerpat ya ka council ba sibun ki kenrum kenram hopo ka hima jungi ki mi mar bayawan uneu acting sim tenga kwa hi ba uneu acting sim bat ka kur jungi bat ki pajba jung ka himaru ngada sneu ba ki pajba kila ut kila nam ba ka jingweng ya ki babun ki surdaru klem ki jing penbena ki babyang ula sule don bor wat ba ka kamru ka dangdon haki bun ki benta ki ba pending haki kes haki po kudru uneu acting ule lakale utrei kam lakatri kam u klem da bisar bria kum su ai nuksa kane ka kam jungiru kadang don ka political appear hangni ha district council naka benta ka jing syau terminate jong u lungdok paliar henrei une u acting sim ya ka order jong ka council ru u klem da burom u klem da pej haba ka political appear ka bawan na council ru ka lakren syai ba ya ka kam lungdok jong ka kur paliar ka district council kam parla ban bisar namar ba ya u sim kawang board dang don haka suspension bar ka inquiry kadang yat syakmat henrei une acting sim buat kan ka inquiry ru kadang yat syakmat une acting sim menta ula weng bat ula thung do uai pat ubriu ba umdei ujat paliar udei ujat mau perdoi ula thung acting uta bat kajing thung jong uru uklam da pej uklam da bisar haji syak ka kam leng do hapok no bosok pho jong ka kur paliar ditang kita ki badehok ki badon ya ka dulir ki balak ban yale long do ki balak ban long do henrei une u acting sim pat u persang ba un nyuroj ba un ngan ong ba u la persang hi ban thombor ya ka kam kur jongi nga subha ban ong se une acting paem badon burom daga basngaurit nga kerpat api subha ban bisar ban pej benia ikot kisla haswa ba pinle ya kano ka kam khnang ba ka sansar khadar kan long ka bakhuj khnang ba ka sansar khadar kan long ka bayat bet jajenti namar kata paem nga kerpat api subha le ya ka ha ka basai le ya ka ha ka lenti ka badai le ya ka ha ka jingti briu namar ba ka jingle jong phi yangi ngidas ngau si hadu kata bat kane ke jingle jong phi ngidas ngau ba phila le don bor ya ka kur jongi phila pen wanra ka huri hura phila pen wanra ya jingkulumar hapo ka kur hendrai tangka wei paem nang ne sakmat nga kentu ya phi ba pin tre ya ki kam da ka jing tre hok omdei ba phin le kumne kumbale yangi menta te hakane ka por nga kwa ban kran tang kumta ha bodei ber une acting sim bat ha bodei bat ka jingyo jongi nangne ya ka ste order de nangne sakmat ngin trekam kum ulungdo jong ka kur kum acting lungdo jong ka kur nga pentip syaki pajba jong ka khandauri lungdo kur paliar bat ka nobo sopho ba menta ngilayo ka ste order bat nangne sakmat ngin pentelun ni kam jong ka hima bat jong ka kur ha ka lenti ka badai nginom sya ba une acting sim mun le don bor bat ha ka jingle jong u ban weng ngiru weng klem ka jing tip jong ki dikhot jong ka hima te complain hang neru ngiyo lengba ka jing erap jong usket teri hima henrei hadu mentang imyo kano ka kot bangila sya weng henrei lengba ka jing erap ki member jong ka AC jong ka office im te ngila ban wan ban pensange ya kane ka jingle jong u te kane por nga kwa tangkum ta ban pensai sapi ki pajba nga kum u acting lengdo ka dei ha arterik benai agos mentahi usnan no ka kopi baki don ki ba komplain lane ki ba ujor ba une acting sim usaweng yanga kum u acting lengdo oh ja ka jing sya kila don ki ba komplain ar lai teli ki komplain mo hakata ka komplain ru ula ai ka syokos bar haka syokos ngila jubab bet tek kum ba ki komplain
Bat ya kata ka syokos daka dorbar. Sim ki dikot AC laweng bat la kentat ya kata ka komplain jong kita namar ba kam don nong rem hai namar ba ki ken tho ba nga sensyar don bor ya kur ki ken tho ba nga pendon kam bakla ya ka letar head jong ka kur ki ken tho ba nga klem lum ya ka dorbar jong ka kur henrei ya kita ngaladep jubab haka syokos ba ngaladep ban jubab syai ba ngalum ya ka dorbar kur lakum bash potli ki dorbar kur hapo arsnem ngalalong kumu nong sensar nong pe jung ka kur ngalalum hadu potli bat ki kam jung ka kur ngalayat lengba ka dorbar lengba ki eksekutif dorbar uang hana hakata ka komplain ba ngila pendon kam bakla ya kala terhead jung ka kur ngila jubab syairu bangi klem pendon kam bakla ya kala terhead jung ka kur namar deitang ulung do datang ki member jong ka AC ka baka dorbar kur ka lajit ka bamut ka office jong ka kur paliar hi ka balak ban pendon kam ya ka letter head jong ka kur te ngi klem pendon kam bakla te ka jing kena ba ngi kam trai sikpo ya ka khendeu o ka talai ka dei ka jing sisa te ngi kam kat kum ka dulir ngi klem kam hal lat na ka dulir ngi nomla ban kam ya ki wei ki kur ki badon hapo kari kasi hendrai ngi kam trai ya ka khendau rileng dok kur paliar deitang kita ki badon haka dulir ya ka bangila yo no usim langrin state hakata kasnem shejar praspa nyopopra ngi kam bat ngilum ya ka dorbar kur deitang ya kita ki badon haka dulir ya ki wei ki bakam sukam paliar kita ki bakam paliar mau podoi paliar sangling kita kidai ki sangling kita kidai ki mau podoi ngimla ban pedeng ya ki ha ka dorbar kur jongi ngakren saya kene ba what's ngeu AAP kita ki bakam yala de paliar sanglin bat mau perdoi paliar mau perdoi ngakren saya pi ba pimdon haka dolir ko kita ki bakam yala de ki paliar sanglin bat paliar mau perdoi so ba pindai ban suthu yala ka jong ka kamram ba pimdon hok haka ta ka dolir ba pidai ban hun ya ka ka ba pidon nga syukwa ban kentu ya pi ba yale persyak ban ngi ba phimdei ki paliar namar kata haka dulir phimdon ngi nomla ban kentup ya pi kum kita ki paliar pi phinlong bet kita ki sanglin bat ki mau podoi henrei ban long paliar te yakta ngi nomla ban pedang namar haka dulir phim ya don jubab ba masn yo ba yo pedang ke sokos na u acting sim te u ai mu ha u benai jun tinggal u ai por yang ngaru sipusi ban jubab te hapo sipo singi ngalapan stat ban jubab ya ka syokos hapo pras ngi ngaladep ban pha eu ya ka syokos ba ngaladep jubab ba ka jingken no jong kine ki nong komplain kam don nong rem ru hadin ba ngila jubab da ka dorbar hima ki bobun ki yadon hakata ke majority jong ka dorbar hima kila pule bat kila studi ya kata ka jubab jong akum acting lengdo bat hakata ka jing jubab kila seu baka jing jubab jongi ka long ka badon nong rim kat kum ki kot kisla with documents kila kentat modor ya ka jing ujor jong utau ai biang perkhat ubakam yala de bu de utau sekretari jong ka kur paliar mau kerda like po like entai rei utau ai biang perkhat nga kren sai hang ne bu de ujat sanglin de paliar bat kata ka jing kam jong ka long persya ya ka rukom trikam jong ka kur bat kane ka jing kam jong uru ka dorbar hima ka dorbar sim usim bat ka dorbar ju kila kentat mador namar don hok ban komplain namar ba dei usketari jong ka kur here usketari jong ka kur bala apon da ka kur bala thung da ka kur ha ka dorbar udei utau el videos paliar ubadei hok ubalong ban bat trikam hapo ka kur jongi